kani kalong kasin ka paningkong yang bangan yo bani simbenta bat phi ka jing sing kan thai bat ban rung ru ha kani ka ying mani kalong kasin ka paningkong yang bat ha kani ka por ngan ya thu ipi bangan mdadon shibun ka jing pen itu yaladi namar ngadang long kena bah ha kani ka kam syarai namar dang ha ka sinot ka badang sudap long po pinter jong sinot jong KJP sinot pedeng dang hang tu dang ordin yanga bat kum tu kum lapau ha ka program ngadai Reverend Rishan Borlang Dakhar bat mentang ngatrai kum wei ne kinong hikai ha ka school mission apo Thomas Jones School of Mission ka badan apo Sora kabai jengi kai ki khun samla ki bantrai ya ka kam mission apo put sam jonggeri ke jongi bat sabar jonggeri ke jongi bat ngadon ke kerteng balang haga balang Presbyterian Umpling kabahap haga lai mukra district lai mukra Presbytery KJP Sinot Pedeng bat ngadon ni wi khun gentei barang saus nam khandai benai wan rengkat bat nga di kapor bat ngasyong ngasa hapo nongra tangi tai jing penithu nakaliang ke jonga bat kumta nga kerpat rit ye phikum gapalang bapin kermau lem yang ga jing duai ga jong phi ye ga yin ga sem ga jonga ye ga kam ga bangatrei bau blei unyalam yang hapring ga jing tlot ki babun kumu briu ha ga jing yai lenti ban sakri yeutrai ki pra bangai be ha ga ni ga por nga sosi ban ong ban ngan ong luparu yang hilang baro bangam tip bapilong gabalang gabasngu tenat ban sengap ya ga jingkren gabalingkot ne gabajrong balara pisngu tenat ban sengap ya ga jingkren gabalingkot hila ban thia dagalatam kapor ke jongpi hanrei lara pisngu tenat ban sengap ya ga jingkren gabajrong nganong ipi wathia sengap haduk kebakut kan mentoy ya ke jingim ke jongpi namar kani kalong kesin ke baningkong an kren ya ke sermon ke bajrong ini duai aingu ime ko pabi ya kani kapor ke bakentang atrai ke bamikhot ya ki dok nut ki batlot ke jongi ya ke jingmun jeberkhat ki batlot ke jongi ko pabi bangin yo bandrung ha kani ke ying ke bakentang ke jongme bangin yo man rakhi ya gani katayo kapakemen jong kilong kemi ki jongi ko pabi atrai ke jingwan ke jongi ha gani kapor kamde e atrai kabangi suwan ban perlut ya kapor ke jongi kabangi suwan ban pendep ya ke program atrai andai dei mami kabame milasor nadu kimen barim ban penjialat yang i hakni kapor bangin yo yang ni kapor ka bakentang atrai jisu bagodor to plit yang i donut ki batlot ke jongi yang i jengmut jemberkhat ke jongi bagi ai ka bangin yo hakni kapor kan long ke jing thau thamai ya ke jingim ke jongi ya ke jengmut jemberkhat ke jongi ya ke donut ke jongi ya ki ying ki sem ke jongi ko pabi badi ke jingim ke basimet ke jongi haki sngi ki por ki badangwan syakri jong me umlong ai ulong tang utendong uban pensawa ya gani ka kdien ke kordor ke jong me ko pabi ke jing pen kre kalong tang no bri un re ke jing pen janai ke jing pen scam bat ke jing ai bor ke dai na me hi ko pabi don rengkat bodu na do pasdang abu kren ya gani ka kdien ke jong me bat hadu bun pen wa ya gani ru ko pabi bahkan long de ka bor ke jong me ko pabi bahkan long ka bor ya ke jingim ke jong uru kumju sengau sengap atrai ni ke jing kerpan aga kerteng ke jong jisu ngadem ngaduai bengapan amen ki prabangai beid layathu hakawai ke sengi bakadon gawai ke briu kalalai banthit ya kawai ke smartphone ke bathamai bat kalalai banthit ya ke smartphone ke barembha nakawai ke dukan Malong bahagani ke phone kadon ya kata kamera kabadon 6 megapixel
kabamut ka khlain baha badu battery jong ni ka phone ru ulong ba khlain badu ba neslem baha bad ka system jong ni ka phone ru kalong ka babiang baha ban pendon kam bad baro ki brio ki rois ban thiet ye ni ka phone hanroi hadin ka tu kat ni sngi abaga ni ka brio kala sedang ban pendon kam ye ni ka phone kani ka brio laong ba kam sim la pendon kam ya kani ka phone da ka software ka batmai hanroi kani ka brio kala bu biang da ka operating system ka barim kabaka ka sim na ka phone ka barim batang khen hadin khendiat sngi laong bakata ka phone kala sedang bandon jingthut ka phone ka barem ka phone na kilak tengka laong bakarukam troikam jok ni ka phone kala suki baha ki application ki badan ha kata ka phone ru kila jalut u battery u bakhlain baha u lakloi baha banlut but what ki kam ki barit e ru ban troikam kala suki kani ka phone ban troikam ti ha kata ka jingdom kani ka briu kala let ra ye kani ka phone ka jongka saka company ka ba penmi ye kani ka phone palong ba technician lani u engineer besnai kani ka phone aba u pek ye kani ka phone tuong kong omdon setia kanu ka jingthut ha kani ka phone ka jongpi ka jinge bat kani ka phone ka jongpi kalong namar ba pila penon kambiang da ka operating system ka berim bat kumta kani ka phone la thau kerpang na ka banta ka operating system ka batmai dene ta ka daw baka suki uang lada pidang penon kambiang ya kani ka system ka berim kanumla bantrei kam kani ka phone kumba gatmu kumba latmu ya kani ka phone bakan trei kam ki prabangai bait kani kalong kumjuru haga jing immensim ka jongi kum ki kristan habangiwan syau kris ublei uai hanga bad hangi ya ka jing im ka batmai hanri wadla kataru bonsin ngidang yai persyang ban im da ka rukom kabarim ngilalong kristan hanri ngin kadang don kata ka jing shepting kadang don kata ka jing artatin kadang don kata ka jing bitar kadang don kata ka jing snow pangalong ka pop bat ka pop kadang but yanga bat yangi kadang don kata ka jing bishni kadang don kata ka jing mut berthai daka basyanya haka jingmut haka jing perkhat jongi hi ngikwa ia ka jing suk jong blai hanrei ngidang persyang ban im da kata ka operating system kaparim namar kata ujisu uong om judonru ubabu ya kawan bathamai hakilwasni kibarim hanrei ya kawan bathamai jubu hakilwasni kibathamai ki prabangai bait ladangi ringdur ya kani kawan haga imlang salang jong gijiu kadai kata ka cultural beverage kabaman lagi longyeng kidon baladangi pekpat haga jingmut jong kani ka konteks kabamenta bat nakaktin ka jong blairu hang ni ka thau ya ka balang yangi ki bangai bat kalwas ni kathau ya kata ka processing system lani kata kajaka penlong penman ya kani kawan bahkan long kababit bandi barkumta ban penmi ya kawan kababang ni kabasniu kasyong haka processing system kabakumnu ngijit ban pedem ya kawan bat kalong kumbang isyet ja ladang isyet ya kaja hakading dakading kaja kan kambang hanrei hakan ka juk ka bamenta bon ni kelong ying gijongi ngisyet how rice cooker bat ngila man ong bakaja teng teng ka jem teng teng ka
kum ta ter kam da bang ki pra bangai bei nadu ki por ki ba mensua hadu menta ka jing pedem ya kawan kadika culture jong ki jiu bat jongi u khasiru bat ki ju pedem ya kawan haki por ki ba mensua haki luas ni kabala subha kata kesni namar mensua 4 judon ki jaka ki babiang ban pedem ya kinu ki kenjaso kita ki laban kum kawan bat mensua laong bagi ju pedem ya kawan batmai hakal wasni ka batmai namar kadang jem kata kesni bat kani kalong kum ka balun kum kapta kapla namar kawan ka batmai ka ju penmi ya kal air lani kata ka gas bat dai hangta baka penlong ya kawan bakan roy bat bakan bang bat nakata kajing roy jong kawan kapen mi ya kawan kabasyam hanre ya kawan kabatmai akal wasni kabarim ka gas kapenlong ya kalwasni bahkan betaino namar kasmi rim kalong kabae kalong kabajuat bat kalong kabala terkhong bat kumta kamla syu ban penyar ya kasni bahkan roy kata kawan bahkan bang baka flavor kan don hakata kalwasni kabatmai kabarim bat daina kata kadau bakala ban slay no syarut bat kawan kala kani kesni kala ban betaino bat kalong kumtaru haga jingim kabatmai hau kris kum ki kristan namar haga jingim kabatmai hau kris ngimla syu banbu yaladi hakar kom kabarim kabang ngimla syu bansan haka namar ngin sajotno kumta kadawa yangi yakar kom im kabatmai hauta ubala pentemai yanga bat yangi kipra bangai bei hagani ka woman sandi mentau snem ngi penenkam ngi pendon burom yau blai om ubasu muram maramot lani ubasu repair ya ka jingim kabarim ka jonga bat ka jongi hanrai ngi syakri yau blai uba penlong yangi kibat thamai habaro kibenta bat hau kris karukom kabarim kalakut bat karukom kabat thamai kalasdang di prabangai bei hakni kapor kanongrim nagaktin ka jongblay kabangan sam hakni kapor kalong nakasiti upol ar korin san khatnyo ar korin san khatnyo kabaong kumta ladaw ru udon hau kris ulong ujing thau batmai ki ru ki barim kila du no hakmi ki barok kila jalong ki batmai ki prabangai bei kani ka benta kadonru kajingedai bat kathim mentau snem kabla seng nongrim naga gospel Markus kalanong gabaar garkhot kabaar kuar berkapang kabangan bu hakani kajinge selok kalong hau kris kirukom kiberim kiladu bat karukom kabatmai kalasdang ki prabangai bei ban snguthu syai yakani kajing tho jong apostol Paul ngidon kam ban snguthu balai apostol Paul utho yakani kasiti Syakinong korin kadau bau Paul utho yakani kasiti Syakinong korin kalong ban yada yaga jing syakri ka jong u bat ban penken mau yaki ronget hapo korin bakin yobat yaga jingmut ikan nongrim jong ka gospel badai tanggata kabanla ban pen kaladur yaga jingim handai de kabor jong ka perthai annamla ban pen kaladur
Berkumta kadau kabopol uthok hang ni. Ban penyo ia kata ka gospel kabadon kanongrim. Berkamdai tang ban penkeladur ia ka jingim. Hanrei kadai kabor ban penkelal thmai lut ia ka jingmut. Bat ka mensim ha ka jingim jong ki bangai. Ki pra bangai baik ladang ipek ia ka nongba korin ha kitu ki bor. Kaya thu hanga hangi ba mensua hakani ka nongba korin kalong kata ka nongba ka barius pa ha bat kalong ka nongba ka baroy step ha hakayo kakot namar kadai kata ka katling ka barung ka bami ki briu ki bawan na keleng ka perthai balong bagani ka nongba ka paunam ha haki kamsniu ki babonjat haka jing mani belai thau haka jing ya kenat apdeng ki parabriu barkadon kata ka jing sarong haka jing start bat haka kerdan perthai bat ka kenrei bah kata karkom perkhat ki briu haka to kapor balong bun lagi kestan hakorin kiwan naga jingim kabadap dekapop bat ka jing klumar haka jingim ka jing klumar haki longing longsem handai wad hapa kiwan syakata ka jinglong kestan laong bakini kira lang ya ka jinglong kabarim jongki ni kira lang ya kata ka operating system kabarim laong bagini ki kestan ki judon bha ya kata ka jing ya kajia paramaki halor kakerdan kia buaj banyo ya kabor banyo ya kaburam kidonru ya kata ka jinglong ban bisni ya iwe paramaki bat kia airengru ban long ki bakham krau hapdeng jongki berkata kabang yoi hakini kesngi ki ba menta kabang iya nyomba hakata ka penta panamar kata upol upen kan mau ya ki banget ki badan hapok korin ka jing penim nau kris kam dai tang ka jing pen bha ya ka jinglong jingim hanrei kadai ka jing thau thmai lut ya ka jingim hi barok kawai ha ukris om haka perthai bat kumta kani ka benta kaya hapru bat ka jing hikai jong Jisu naga gospel ka jong Markus ar baka jingim hau kris kamdai ban be ya ka bor ya ka kerdan hanrei kadai ban bu ya ka jinglong senran ka jongi hau kris bat kumta ki prabangai be ki nong yalam niam haka to kapor jong Jisu ki kwae yu Jisu baun panihap ya ladi ya ka jinglong ka jong u bat ka rukom perkhat kabarim jong ki Parsi bat ki Sadusi kabadap da ki an ki kanun bat ki rikom im kabaklem ka jinget tenrai hau Jisu hanrai u Jisu upen benar baka hima ka jong ublay kadai ka rukom im kabathamai om hakata ka jingwat kerdan hakata ka jingwat bor hakata ka jingwat buram di prabangai baik abau briu wan syokris ublay om bau syum maramot tang ya ka jingim kabarim jong u hanrai uthau thmai yo briu bat thau thmai pura yo namar karukom kabarim kalakut bat karukom kabatmai kalasdang om hau briu om haga jingmut briu hanrei hau Jisu prabangai bi upol hagani ka benta ukren ya ki lai teli ki benta ki bakongsan nagani ka benta ektin ka jongblay hakabai dai bat kani ka woman Sunday mentausna kabaningkong hau kris
ka jinglong lani ka identity ka barim kaladu ki prabangai bi ka ktin ka jongblai ka ong namala daw nu nuru ulong hau kris ulong ujing thau bathamai ki barim kila lekno hakmi ki baro kila long ki bathamai i prabangai bi ka ktin hau kris kalong ka kintin kabau apostol Paul ujus ngau tenat ha ban pendon kam yaka bunsin kani kamut tang mangin ngej hau kris kalabiang handrei kamut ru bangila long kibala penyesno pura bat ukris omdai bangi penyesno tang 100% 75% handrei ngidai ban penyikadai bangi penyesno hau kris pura bat kumta sisin bangila long hau kris kajingnya dai kajongi hau kris kadai banlong ke baskem kabam danshu kajing artatin bat kabamla ban penpra ni ban penyaklat da kanu kabor kaban wan ban bribe ya ka jingmut jing berkhat ka jonga bat ka jongi ban penthami da kita ki bor perthai habau briu ulong hau kris ka jinglong jong u kam song shu hagi jingmelin kabangi ngau tenat bat ka pop jong kata ka menor haka jing habyang haka jing bakla jong ka menor kam song shu haka jing syarem ka jongi haka menor kam song shu haka kerdan kabangi don haka imlang salang kam song shu haka taka jinglong jong ka longying longsem ni jong kata ka jing job ka jongi ka achievement ka success ka jongi mereka syong hau kris kapau kris ulale nagabanta jongi kum kibriu ki prabangai bai hakani ka perthai kibriu ki ju itu yangi katkum ka menor ka jongi larangi lale bakla sisin haga jingim kidang yai ken mau ya kata kaju si kaju ladang iwan naga longying kabaduk lani kabadon ke jinge bunsin kibriu ki pekmat yangi bangiwan naga taka thamai kabam don ka identity handrai ki prabangai bi ublai hau blai kamlong shu kumta ublai upet ya ka ai kabangilong hau kris om haki ai kabangila long teng mensua hau briu lani haka perthai prabangai bi haka bible habau blai ukhot ya unu syaga jing im batmai bonsin u airu ya u daka jing itu daka identity ka batmai u abram ukpa baken sai ula kelalong u Abraham ukpa jong jait benriu Israel kesarai kala kelalong kesara ka kemi jong jait benriu Israel u Simon ula kelalong u Petros u Mausiang u Sol u belek ben ye kebalang ula kelalong u Paul u apostol jong jing ai kata kadai ka jing pen keladur jong ukris ya ke jingim ke jongi ki prabangai bai ublai sim lapan batang ya ke jinglong jong gini ki briu handrai ulapan keladur ya ka jing itu jong kiru barkani ka peni bahaba ublai u penlong yangi ki batmai u airu hangi ya ka jinglong batmai om ya kata ka kerdan perthai kaba ilong thamai kaban sakutno haka perthai prabangai bi don sisin kawai ka jingnya thu khana sapang ka kling kemi kala kha peleng hasiteng sun bat kata ka peleng kala hap haka jaka risiar bat hadin kata apa kata ka peleng kala sedang ban kho snap baruta
ukun kling ulami syaperthai bat uta ukun kling ulahe ulasan hapdeng kita kisiar balaong bauni ukun kling ru hadin katu katni benai ulamut bama uru udai usiar ubasuya pher khandiat nakisiar basisha batman kasngi uni ukun kling ujulek pu khendo bat banwat khnyang kum kiwai pat kisiar uyaj uim lang bat kisiar bat uken iru kum kisiar bat umju persyang ban her syajrong hanrei hakawai kasngi haba ulapet syabneng bat ulayoi ya uwei ukling ubaher syajrong bha kamen sim jong u hakata kapor kalaki baru keli na kita kiwai kisiar uei utei ubaher syabneng kisiar kijubab utei udei usim kling usim jong kasuny beneng bat kiong hanrei mewat perkhat ba meru mila banle kumtei namar ngidei tang kisiar baduni usim kling ulangenya kata hanrei hakawai kasngi ulatip ya ka jinglong ka basisha ka jongu ula penyar ya ki thapniang jongu bar ula her syabneng bar hakata kasngihi ula sngouthu ba simdei usiar hanrei udai usim kling ki prabangai bei kumjuru bon nangi ki kestan wala ngilanget bangilong haukris hanrei ngidang yai imhi kumbalong kimrau jong kapop ngidang yai im hakata ka jing syepting hakata ka jing artatin ngidang yai im hakata ka jing snow kum kibam dondor hakane ka jing im wala ngitip bau blei ula penlong yangi kibat hemai kadai kani ka jinglong kaba pensadin yangi haga jingek kabangidang yai melen bat kapop ki prabangai bei UFF Bruce uwei ni ki riu syampang jong ka Bible uang bagani ka kentin new creation haga kentin Greek lakhot yaka kata ka kaini thesis bat kani kamut tangga jing penbha yaka jingim hanrei kamut ru bau briu ularung syaka perthai kaba thmai jong blai kaba haukris kaba ukris usensha bat ha kata ka perthai bat thmai bat ukris ka jingyai ne ha ka pop kalakut ka jing sngu syarem ha ka pop kalakut ka jing penrem kalakut bat ka jingim bat thmai haukris kalasdang kata kamut mangim deisu tangki nongpop ki balayo ya ke jingmap handai ngidei ki briu ki bathmai pura haukris hakaba ka jinglong ka jonga bat ka jongi kambe su ya kata ka jinglong jong ka perthai kambe su ya kata ka identity jong ka perthai handai ngiyai be brai ya ka jinglong ka jong jisu kat nongut na preng jongi kabangi persyang ban bebrai ya ka jinglong ka jong jisu di prabangai bei don bun ki samla ki long kemi ki long kapa ki babat ya ki kerdan ki bakhiatho bala bensyet da ka imlang salang ang don hi ki baong bangimlong ki babyang ngilale sibun ki jing bakla ka jingim ngim dondor kei kabakiwei kin ong yangi don kibasngu ja buram wat halaka jong galonging longsem don kibasngu bakimla banle ai nagabanta ka jong blai kei kababat yangi bangin ong kumta andai ka ktin ka jong blai ka ong ngilong gi jing thau bathmai ngidei ki khun ba i ka jong blai bala jit dau blai bala yoma bala penkhuj bala thau
ban penpau ya ka burom ka jong u ha ka jing im ka bathamai bat kumta ha ka ni ka woman Sunday ka jingkeli yangi kalong hatu ngidang yai im dakata ka identity ka barim hadu menta lani ngila pediang sishan em ya kata ke jinglong ke bathamai bau kris bau laai hanga bat hangi komnu ningai ya kata pada kalong kumta im nadu menta kesmi ya kata ke jinglong ke jong jisu wat pai shu syakabalalek long ke jingkerku hakani ke palang ke jong pi naga benta ka jingpen im yaki weipat kabar hau kris ka jinglong perthai kabarim lapen kala daki jinglong bathamai ki prabangai beit ka ktim ka jongblai ka ong ki ki barim kala lekno baru apostol Paul upen benaya kani daga jing scam bat kani kamut tang yaki pop jongka menor kibarim kila lekno handai ka kentup ru yakar kom perkhat ka jingmelin ka jingkwa ka jingmut baki nongrim jong ka jingim ka bangin im nangni syakmat habangin long hau kris om tang bau blai uai hangi yakata ka jinglong ka bathamai handai nangni syakmat upen kelaru ia ka rukom perkhat ka jongi bangin im ka jing im hakata ka perkhat perdang ka jongi hau kris ban im ia ka ktien ka jong ublai om ka basya elam haka perthai kumbau jisu wong haka gospel ka jong Markus nong baar Al-Quran kawain bathamai kamla bansyong hakil wasni kibarim kawain bathamai kadai ka jingim ka bathamai au kris kabamut ka jingim ka jonga bat ka jongi kibangai nangni syakmat kamdai bangin ne hakaju ka jaka kadai ban yaj syakmat haka jinglong haka perkhat pertany ka bathamai om haka jing sngotu jong ka perthai handrei ha kalenti ka jong Yesus Kris kalwasni kabarim ka thoru ya ka jingmut perthai ka bathau ya ka pop ka bathau ya ka jing sarong ka bathau ya ka jing kwa bor ka bathau ya ka jing kwa kerdan ka jing snotip bakata kalong ka jinglong kabarim ladang idang yai bat scam ya kata kerukom im ni kata karukom perkhat jong ka jinglong kabarim nginemla ban roy haka jing im ka bahau kris ka bau ai hangi pan nginemla hiru bangin mat ya ka revival haka jing im ka jongi namar ngi penbor ya ladi ban rung biang haka jinglong kabarim rengkat bat ka jingkwa ban yaj bat ukris bat kata kan numla ban long dai na kani kadau bau pol uong da ka jing penthamai ya ka jingmut jongpi knang ba phin yo tip ka ba kumnu kalong kamon ka jongblai kata kalong ka jingkren ka ba syai ki pra banget ki bi habau blai upen laj lu eki kun Israel nari Egypt kilalaj nakata ka jing sya shitom ka jongki hakado handrei ka jing perkhat ka jongki kampat laj kidang yaine hapo ri Egypt ka jing lenyar jong kado kalakut handrei ka jing lenyar jong ka jingmut bat ka jinglong jingim kadang saknut kadang ne hapo ri Egypt ki prabangai be ki kun Israel hakapor ka bakishem ya ka jingye hari klau kila sedang ban ken mau ya ka ri Egypt kila pertasla sya Moses ladang idang sa ha Egypt kadang kambiang kadang
Bah kari Egypt ban ya kan ka jingyai lenti ke jongi. Ki prabangin bi ki khun Israel hang ni kila klet bahi Egypt kila longteng kimrau shisin bat kila yo ya ka jinglai ngidi ban kan mau ya kata kum ki bangit bat hadin kata kila sedang ban kwa biang ya ka jingim ka barim ka ba ublei uladep ban penlaim yaki kata ka peni baka jinglong ka basuk bat ka jinglong jingim ka jongiru ka julong kumta kalong ka basuk ban mi naga jaka jong ka pop andrei kalong ka bae ban penmi ya ka pop naga jingmut naga doknut ka jongi kata kalong ka jinglong kestan ka jongi bon nangi ki banget ngilai no ya ki kam jong ka pop haga jingim ka papau ka jongi Handrai hapo ka jingmut jing perkhat ka jongi kadang don kata ka jing sarong kadang don kata ka jing bitar kadang don kata ka jing yesun kadang don kata ka jing bisni kadang don kata ka jing kedaukti kadang don kata ka jing khana bangja sa panggil longin jongki Pakistan jongki longin jongki para marjan kadang don kata ka jing kwa bor ka jing kwa kerdan kadang don kata ka jing kwa buram kadang sensar yang ni. Oh nyong jinglong beriung ni telot ni duna ni don ya kata. Dan mereka kata kam dei ke jinglong apa ni don hau jisu apa dei bandon ha ke jingim ke jongi. Di prabang bi bajot ka perthairu dei na kata ke jinglong. Kita kilong kibarim sudah. Kibana ka perthai sudah. Kabang ngidang yai slotenat ha ke jinglong kestan kabang ngi don. Prabangin bi ladang ngidang kwa dakan ni ka jinglong ani dakan ni ka lenti ban yai ha ukris kani ka dei ka operating system ka barim lada dakan ni ka jinglong ikwa ban yai ringkat bat ukris ka dei ka operating system ka barim ngimper na ka perthai u anti right uriu shampang jong ka New Testament u batai bagani ka new creation kata ka jing thau ka bathamai kam kren tang shapang ka jing pen im yo briu ha ka mensim handai ka kren ru ha ka jing mot jing perkhat ke chongi ka bamut bau blai ling bau kris upen thamai ya ka mensim bat ya ka jing mot hi barok kawai bangin yo hau kris namar kata mangi ki kestan ngidai banlong ki briu ki ba penpau ya ka hima ka jong blai na ka mensim sya ka jingmut bat ban kiar ya ka perkhat perthei namar ngi yoi hakini kisngi abaka perthei kalayaj bakla syariri Europe layaj bakla wat haka bayadei bat ka sensyar balang ru kabamlong katkum ka nongrim na kaktin ka jongblay hatu mangi ngin yai lang kumta hatu ngin bot lang ya ka baka perthai kala yai bakla kabamud ban yalam yangi prabangai bi hakani ka jingthau ka batmai ka new creation there is no compromise with the world ngimlak ban menjur bat ka perthai ngidai ban yeng ban im kat kum ka dor jong ka hima ka jong blai haka mensim bat haka jingmut ka jongi om kat kum ka dor jong ka perthai maka terwa yanga bat yangi kapamut ka balang ka jongi kadai ban long ka nuksa jong ka jingim ka batmai haka perkhat perdan ka batang hau Yesus Kristus ki para bangai bait kani ka thim jong ka woman Sunday kapan kan mau yangi bau blai upunon kam ya ki kenthei ya ki long kami ki ba pediang ya ka dor jong ka hima ka jong blai aka mensim syaka jingmut om ya ka dor jong ka hima jong ka perthei ka bana ka perthei syaka jingmut ha ka do nut ka jongi ki para bangai bait
Ka perthai ka hikai yang abad yang ngi ban kan mau ya kani. Ban wat ya kabor. Ban wat ya ka kerdan. Ban wat ya ka nam. Ban kumjuru, ban persyang, ban hikai yang ngi kabalang, ban long ki bakam krau, ban ya kiwei. Hanrei kan mau ka wei ba ukris, lengba kani ka tim. Uhikai ban syakri ya kiwei. Ban yad da ka jeng sngorit. Ban trei klem ka jeng kmi ya ka jeng yonong. Ban syania ha ka jeng temu ka jong ublai. Kata ka dei ban kersoi ha ka jengmut bat ka mensim ka jongi. Kani ka dei ka dor jong ka sistem ka batmai. Namar ka luas ni ka batmai. Ni kata ka new creation. Ka bau Jisu bat upol ki keren hang ni. Ki klem keren bangin kuah ya ka kerdan. Ki klem keren bangin kuah ya ka bor. Ki klem keren bangin kuah ya ka buram perthai. Ane ki keren bangin long ki syakri ki bakam hapo ban ya ki wei. Ban seliang ya Jisu. Ban be brai ya ka jinga senglang. Ban brai ban puli ka ktin ka jong blai haki ying ki sem ki jongi rengkat bat ki kun ki kti. Kabang yoi ya kata hakini kisni baladuna bah hakini kisni ki bamenta. Bat kalong kadau bangi kelumar hakini kisni. Kata kalong ke jingim ka batmai hau Jisu. Ki prabangai be ki nuksa na ka Bible syapang ka Mary. Habau angel uwan sya ka Mary. Kamshim la perkhat shwa yala ka jong ka jingshan yala ka jong ka safety hanrei kala jubab hakmi ngalong ka syakri jong utrai ka ai ya ka donut ka jong ka ki prabangai bein ka jing sngoret jong ka Mary hangni kala penlong ya ka banlong ka kemi jong Jisu unong penim jongi Ombaga kerdan, ombaga kuah ya kerdan perthai dan ia baka dawa nau Jisu, nau blai. Andai utrai ulawan banterwa ya kan ika kerdan naga jinglong sengurit jongka. I prabangai be larang ipet ya ka Esther. Kam syimla penun kam ya ka bor jongka. Kum kesim ban penkrau ya ladi. Andai kala penun kam ya ka kerdan jongka. Kum ka jing plelat jong blai ban penim yakikun Israel. Kaong ladangan yap ay ngan yap nagabenta ka jong blai. Ang ikan mau ya ka Priscilla rengkat baru Aquila. Ila hikai yo Apolos ya ka jing sisa jong ka gospel. Bat ka jing isim benta jong ki ha ka jing syakri. Lapun roy ya ka balang ka baningkong klem ka nu ka kerdan. Hanrei da kata ka jingkok ngu ka jongki au blai baki kile ki prabangai be ka jing hikai jongki ni ki kenthai kamsim lalong ka bakrau namar kapor perthai hanrei ki lalong ki atyar ki bakrau jong ka hima ka jong blai om namar baki dawa ya ka kerdan ya ka bor perthai hanrei namar bakila pediang ya kador jong Yesus Kris nadu baula pentemai yaki ki pramangai be ka jinglong jongki kalapan i ya ka buram batmai ka kham krau ban ya korkom barim jong ka perthai ki pramangai be ka jingkeli ban perkhat yangi kalong hatungi kum ki briu ki jong blai ngidang be ya ka nam ayu hadu mentah hatu mangi kum gi khun gi jong blai kata ka jing be ka jongi kawan nau mensim nena ka jing mut briu ngidang kwa baki wei kin ayangi ya ka burom ayu ngidang bisni ya ki wei ya ka ngidang penyanu jor ya ladi baki wei kiri sepni ya ka Para jubab kalong hoy. Lesi ngirang penun kam ya ka sistem kaparim.
Handrai ukris ukhot yangi ban pediang ya ke sistem ke batmai ke balong ke jing it ke jing sngorit ke mensim jong ke jing syakri bat ke jing kongo i prabangai be hau kris ke dor jong ke jinglong ke batmai ke lastang benta ke bakhadu hau kris ke mission batmai ke lasdang thmai ki prabangai be upol ong hakmi ki ai baro kilalong ki batmai kabamot hangni baka jing pen kaladur ka jong blai kam kut tang ha ka jing pen im yangi ublai upen im yangi tang bangin syongsuk om bau blai upen im yangi tang bangin syongsuk ha ka balang leni ban khmi ya ka buram leni ka kerdan ka jing im ka batmai gida ban kermau baka wan lamru ya ka mission ani ka jing tmu ha ka ni ka perthai lani ya kata ke jing perkhat ke batmai lani bangin yo ijngai ya ke ai ke babha ya ke ai ke basniu ke ban sawan lani ban pen kre ya ladi ki pra bangin bei hadian bau pol ula kren ha ka dekhot ke bakhat nyo pangilong ki jing thau ki batmai ubatairu ha ka dekhot ke bakhat pra ke ba arpho bau blai ula IT hangi ya ka jing syakri jong ka jing esuk Ministry of Reconciliation barkani kamut ba menta ngidai kinong mikmat lani kita ki ambassador jong ukris ban wanra ya ka jing suk haka ying ka sam haka imlang ka salang haka balang om kinong wanra ya ka jing kulumar bat ka jing yapat haka jing ka pa phasio nasa ka perthai i prabangai bai haman la ki long ying ka balang ki school ki jakatre ki jakakta bat ki snong ki thau ki jongi mangi ki kustan ki balamat ya ka dor jong ka jing thau thmai ngidai ban pan pau ya ka jing i bat ka jing suk ka jong kris ha ka jing im ka jongi ka jing im ka bathmai kadai ban yoi hakikam ki jongi ban wanra ka jing suk om ka jing klumar narang ipet yaki nuksa na ka Bible sepang ka kenthei nong Samaria kani ka kenthei kalai kandu yo Jisu harut ka pungum Jacob bat shwa kani ka jing ya kandu ka jing im jong kani ka briu kalalong ka badap da ka pop bat ka syak kentai ha ka perthei kalong identityless andai tang kendiat bakalayo bani kendu yo Jisu kala ino yela ukiu bat kala mare sisnong ban yathu yaki pajba syapang ke jing penlai lut ke jong Jisu ban sam syaka perthai bat syaka imlang salang kadaong wan pet yo briu balayat yathu yanga yaki ai baro ki bangalale kata kalong gaktin jong ni ka briu ki prabangai bai ka jing im ka bathmai jongka kalapan kelalong ya ka mission ka bathmai na ka briu ka bala syak kentai kamong yu Jisu ai shwa yanga ya kani ka kerdan bangan lek ban yalap syapang jongme andai kalale ya kamon ka jong blai hapning gi jingduna ki babon kum ka briu kalale ya kamon ka jong blai para bangai bai rangi pej supang ka Mary Magdalene kalong ka briu ka bau Jisu ula penlait lut yaka naga jing syakte hakim mensim baman bad hadin bau Jisu ula mipat kadai kani ka briu ka bai saki yo Jisu kalong ka briu ka baningkong ban yo yo Jisu markmat u Jisu ula pha yaka ban lek yathu haki senran jong i prabangai bai kani kalalong ke jingkela managa briu ka basyate ha ka bor jong setan syaka nongra kubor jong ke jing mipat u Jisu ka briu ka balong valueless hanrei ka kongu hau blai bakalong ka value asset ha ka kam ka jong blai
ke Lydia, ke Lapediang, ya ke gospel, larangi pulih ki kam ke apostol, lenong ke bakan riu, hadin bakal langit, kala peli yala ka ying ke sem ke jongka, bandon ke jingyalang, jong ke balang ke baningkong, kala pendon kam, ya ke spa ke pau ke jongka, ya ke ying ke sem ke jongka ban kersyan, ya ke commission ke jong play, di prabangai bi, ke jingim batmai jong ke Lydia, kala long ke jingkerku, ya ki babon ngut ki mensim ki bakordon, di prabangai bi, kini barok kiriu kentai, kilahun, kilong konten, ya ka ai ka bau blay, ulale, bat hagata ka jing ai, sngobha ka jong blay, kilas dang, ya ka mission ka batmai, pan yalap, ya ka gospel, haga jing im ka jongki. Di prabangin bihi, ka kerdan ka jongi, kamuan rai ai, ladang imhun, ya ka ai, ka bau blay, uai, hangi, bangin sedang, ya ka mission ka jong blay, nangta. Iprabangin bihi, ladangi perkhat, ya ka thap bali, kam jula syu, bakan lay phai biang ban rung biang, syaka skum jing sop jongka. Kamla man par biang, syaka jing sop, jongka jing im ka barim. Handrai ka dur ka batmai jongka. Kala ban le, babon ki ai baro. Kala ban her, ban sno haki sentiu, kayo ya kalat, ban kendu bat ka perthai ka batmai, ban pendap yang ya ka jing itenat, jong ka mariang, ka jing kala ka jongka, kala ai haka ya ka jing temu ka batmai. Bat kum juru ha ukris, nginamla ban lej pai dalai biang, syaka jing im ka barim, namarkan penlong rim ya ka jing im ka jong. Namar ka jing im ka batmai, ka dawa hanga bat hangi, ya ka vision ka batmai, ya ka mission ka batmai, bangin tingsyang kom ka balang. Om haga perthai handrai ha ukris. Prabangit bihi riu syampang u John Stott uong. Ka jingkela ka bamut kamdai tang ban penkela ya ka lawe ba ubriu un salekno dakani ka perthai ban yok beneng hadin ka jingyap. Handrai ka dai syapang ban penkelat mairu ya ka jingtmu jong ka jingim ka jong u ya ka mentah. Kata kamut, habang ilong hau kris, nginum imsyu, tang nagabenta ka jongi yaladi, handrai ngihaban im nagabenta ka burom ka jongblay, ban syakri yakiwe, lani ban lei nagabenta ublay mentah. Prabangay bi, kani ka woman Sunday, hagani ka juk, hagani ka sengi ka bamenta. Ki kenthei ki don bhai ka bor ban kta. Ya ki babon ki institution. Haki long ying long sem. Haki balang, haki school, haki office, haki snong ki thau, haka imlang salang. Badai na kata daw ba ublay ukhot ya ki kenthei kristan ban long kinong penyesuk. Kinong penkhia ya ki ba shitom. Kinong hikai ya ka ktin ka jongblay, kinong penlong senran, bat kinong ra jingkermen syaka perthai, kini kidai kikam syakri, kumta haga juk kapor, ngihap ban husiaru, nagi jingma kiba ap hapdeng kita, kiba persyang ban terwa, bangin ya klek kaulang, ya ka mission ka jongblay, bat ka mission jong setan, kaban penkelem ya ka balang ka jongi, kaban nginmla man sngutu, kaban yalam bakla ya ka balang, wat hadu ban penpait penpra ya ka jinglong influential jong ki long kemi ki jongi. Namar kata, ka perthai menta ka hikai, bah ka kamu blay, bah ka jingkrau kamut bandon ka bor. Ka jingkrau kamut bandon ka kerdan,
bandon ke jing yolong nong yalam halor kiwai kata kadai kaba ima ba agini kisngi kaba menta hanrayu jisu uong nakan mau syai bahai kata unu ubakwa banlong ubakraw apeng jongpi tu unlong usyakri jongpi clear cut kata ujisu Ukraine kata iprabangin bai mangahi simet leng bagani ke tim ngayoi ya kata kajeng hikai om daka waipat namar kata kajeng khot jong Jisu Kris hangne kamdei ban sensyar handrai kadai ban syakri lada kajenget kabangidon kasdang dakata kajeng ya keni ya ka kerdan ya ka nam ya ka bor daka baburam kapeni bangidang pendon kam ya ka sistem ka barim ka sistem ka bathmai jong Kris prabang ipi ka ai ya ka bor ki kentei bakin long ki atiar ki bakongsan hakanu kanu ka benta ka bau blei ubo bat banhun hakata naman nagata ublei ukmi bangin sedang ya ka mission ka bathmai om bangin sedang ya ka mission ka bathmai ka jongi daga bangi kami ya ka kerdang bau blei un ai hangi ki prabangit bai ka thong hi kalong ban syakri ya ka hima ublei om bantei ya la ka jong ka hima aka perthai kata kantei ya ka jenglong mensim ka jongi prabangit bai ka khubor nagani ka benta ka ktin ka jong blei kalong ka badon kam hakani ka juk ka bamenta namar ngi im haka perthai ka ba kelas tet ka teknologi ka nongroy ka nangroy man la ka sngi man la ka por kirkom im ki kela man la ka por bat ka im lang salang ka kela kram sange andai wat apdeng kini ki ai baro ka donut jong breu kadang sa haka ju kerkom ka berim kadang sa haka ta ka jing syekting kadang sa haka ta ka jing artatin ya oblei kadang sa kata ka jing yesun kadang sa kata ka jing sarong kadang sa kata ka jing kwan mentoy kata ka jing kwa kerdan ka jing syate syakum ha jing melin besniu kadang don kata ka jing dukha mensim balai bangalong kumni iklat banyu i ya oblei ikan mau ya kita ki baro ki banne tang hagani ka perthai pat bon ki briu ki kwa ya ki jingkerku bathmai na oblei handai kim kwa ban eno ya kerkom im kabarim ki kwa ya kawan thmai handai kidang bat ya kalwasni kabarim tihai kinbu ya kabathmai ka jong oblei haga jingim ka jongki om don jaka kan slaino kan pait no kata kalwasni andai ujisu uhikai baka jingkela ka basisha kadawa ya ka jing IT lut jongi hau amla man pediang ya ka jing im ka bathmai kat badang bat ya kerkom im ka barim lani katba ngidang pendon kam ya kalwasni ka barim ki prabangin be akum kani ka sngi ka bakarpang kom ka balang tongin pej benia ela ka jong ka doanot bat ngin keli ela de hatu ngadang immu katkum ka sistem jong Jisu Kris ne ngadang im katkum ka sistem jong ka perthai hatu ngadang rimo haga doanot ka jonga ya ka jing sarong ya ka jing bitar ya ka jing bisni ya ka jing kwa banlong ubakrao hatu ngadang longmu udkhot ka balang uba perkhat ya ka mission ka jong blai ka ban sedang naga jingim ka jonga i prabangin be hakani ka woman Sunday ublai ukhot om tang ya ki kentei andai ukhot ru ya ki shinrang ban pediang ya ka jingim ka bathmai ka bau ai hau Jisu Kris ka jingkhot jong u kamdei tang syaka kerdan ni ka kam ka bathmai hanrei ukhot syaka jing syakri ka bathmai ka bahau Jisu Kris
ki pra bangai bi haus nem khat khandai spa pra kading ka bajur kalabamdu ya shibun ki benta jong kata ka Yellowstone National Park kabar na po Amerika hadin bagading kalalip inong pahara klau kilalek banpet ya ka jing jular but way na kita kinong pahara klau ulalap ya ka way kasim ka bathia ajan triding jong way uding ubala ing kani kasim kala ingdu nasyalor balatap ya ka daga tepei nakamet najrong kamet jongka barkalong ka jingjia ka basngusi ma nakabanta kani kasim kimi pati kita kinong pahara hagata kapor way naki ulalek ban penki ya kamet jongkata kasim daga kejat ka jongu bat ka ei ka bapala ka balajia kalong balai teli ki khunsim ki badang im kilami na po katap niyang jong kata kasim kimi habagading kalawan kata ka kamisim kamsim laphet man pen im yaladi hanre kalalum bat kala kedup lang yala ki jong ki khun jongka apo ki thap niyang jongka bat kani kasim kami kala syak celia hagading kadang bagi khun jongka kin yo im ki para bangai bi ka jinglan ladi jong kani kasim kami ki lai teli ki jingim ki bathamai ki lami sendet na ka thap niang jongka ban yo ai jingim yaki khun jongka bat kani ru kalong kadur ka ba itanat e sathang jong Jesus Christ aba ka ding jong jing bisa bat ka jingyap kalawan halor jongi u Jisu umshim la e no yangi ulalum lalang yangi hapo ki thap niang jong u ulakit yaga jing sitom haladi ulasya yaga jingyap halor ka dingkna na ka banta jongi yaga jingyap ka jong ka jingim ka barim ka jongi kalakut bat ka jingim ka batmai kalastang ka sistem ka barim jong ka pop ka jing penrem bat ka jingyap yaga mensim la job tau Jesus Christ di prabangai bi apostol Paul upun kut daga jing pen bana kabaskem lada unuru ulong hau Chris ulong ujing tau ubatmai tungin kami ba ki prabangai bi ya ka ei ka ba upol uklam ong lada unu ubalong hau Chris unyo ya ka kerdan ka batmai ka bakam halor ban sinsyar uklam ong ya kata ong hiru unyo ya ka nam ka batmai handrai ka ei ka bau ong galong unlong ujing tau ubatmai kan mau dongong prabangai bi ya kata kang baga jingim ga jongi kanem bakla baka balang ga jongi ru kan yang scam hakata ka nongrim komba kawan ka batmai ka don kam ya kalwasni ka batmai kumtaru ka jingim ka batmai hau Chris ka don kam ya ka donut ka batmai ya ka jingmut ka batmai ya ka jing itu ya ka jinglong thamai bat ka mission ka batmai kapan sedang nanga ban napi kum ka balang tungin ino ya ka jing sngo ka barim ka jing pensyapting ka barim ka jing sarong ka jing kwan mentoy bat ka jing im hakapop patungin pediang da ka jingek bahau Chris ka jing itu ka batmai kala sedang hanga bat hangi kum ka balang hau Chris ka dor bat karkom im ka batmai kala sedang hau Chris ka mission ka batmai kala sedang prabangit bi hakani ka woman Sunday tu ai ba manla ki samla kante ki long kami bat manla ki bangit ngin yo sngo ya ka jingkhot ka jongblai tu nginum im shu kat kum ka system ka barim namar ki ki barim ila lekno tu ngin rung haga jing haga jinglong kawai hau Chris kapan stang nanga ban napi nagapenta ka buram ko jongblai amen.